Ki nong ilam senong jong senong umsning proper A. Hak jingi don lang jong chairman umsning town Dorbar Hariboy district. Henne ka jenmit kilapan menapai ba. Bahdin ka jingdap ban penkre nanong syadong ye ka umsning spring fest arhajar arpsau. Ye ka balbu ban perlong ha ki lais kilanter kata nadu laisai kesngi ka arpu weterik bat penkut ha ka arpu laiterik ulber arhajar arpsau. Kilakot bat weri pai ba nakeleng bakinwan ban saki ha kene kata masa. Habi keren bat kini kinong ilam senong kilaong bak jing penlong ya kini kata masa kelong ban penmi pisa na kebenta ban tit ya ke jaka ban sena ya ke ying sam sena lane ke ying ICDS hapok senong namar kumba kelong hadu mentah ka senong kampat don ya ke jaka na kebenta ban sena ya ke tiga ying ka don kam na kebenta gilong kemi ki barmet bat ki kelong kena hapok senong nalor ki dukan rit lane ki stall ki belapan kre na kebenta ban di ya ki jing di baper kan rengut ki long kemi ki lapan kre na kebenta ban ya keni ya kenam ban long kum ka Mrs. Umsning Spring Fest arhajar arpsau kabagane ki jing ko Mrs. Umsning Spring Fest arhajar arpsau kan long ha ka arp arterik ulber arhajar arpsau badakane ki sengi kini ki long kemi ki dang pen kre na kebenta ki jing ko Umsning. Kanai kalong tang kacing penkre jongki nongkemi ki jongi ki ban yashim ta ha ka Mrs. Umsning Fest ka ban long ha ka aku arterik papon riu baje jani te kum kacing ai man siam ki ne ki longkemi ki ba ye ki jongi ki karpat ngi aware phi baro ki pa ba pinwan sakhi badwan ai man siam ki ha ka te kasni nang bagane ka program ka jongi kan long ka biat bet ya jinti bat itnat Kenapa batai kendiat ini kan ngut ki na sim bentai kita nang ni ka Jacob haduk mentahi bela register kidan haduk khat rimbun tekindang don kimban aluan ru saya kata yang seperti apa Habakren uba Rocky Kelang beri chairman jong umsning town Dorbar nang tau uba Angel Star Konghan beri orang basenong kesenong umsning proper A kilawer bat khots ngobah ye baro banwan sia kene tamasa kawalong ban yirap bat kersian na kebenta kiti jing temu jong Dorbar senong hagene singi laidon lang ru kinong kitkam jong kesenong umsning proper A kentup mia uba Ruben Lengdo beri sekretari senong lambat kiwe pelong jongi ya kene ka umsning Spring Fest kadai nak kamta ka way ka snong kata ka ba way ka snong juga way ka snong ka ba pom umsning tam Dorbar bi khot ka snong umsning proper way halor ka jing thiet jaka jongka ajing dei ban sna ya ka ying samsana jongki khon ki kiti jongi te dei no mata ka dau ka plan nak yang jongi ka umsning tam bar dekat bakadau basnong umsning proper A ila dep hadu kani ke stage bat haju upon nak yang jongi ka umsning tam Dorbar te ngi ai ya kani ka NOC syaka umsning proper A halor kita kimat kijing.com na kalian kesnong te klaim da don kano ka jing khonyo na kalian jongi ka umsning tam Dorbar baro ngi rai lang ban ai ka way ka Spring Fest namta bat penmi fon namta bat thit ya kate ke jaka te na kalian jongi ka umsning tam Dorbar ni khot bat ya wer ya ki pa jong ka riboy baro ki ba don ke jing skotanat ka jing dei bakane ka Spring Fest jongi mat i lai jongi khmat ki bon ki program hakane ka Spring Fest jongi kum ki nong rai ki nong pot ki nong tem bat haju ko poru na kalian kidon ki Mrs. Umsning Spring Fest ki bangin in pelong hakane ka jaka te sai sin
ikot bat yawer ya paro ki ba jong katem riboi bat kumjuru na keleng jaka kin sangabha ban wan pej idalade ban wan ukjat dalade ha kane ke jaka ka bangi la pankre nam ta ban pelong ya ne ka spring fest nadu ka arpoi terek hadu arplai terek ke ke sikut jongka te halor ini i benta de sai sisien nakaleng jonga bat rengkat bat urang basnong jong proper e don lang ni raga basngore ki khat bat yawer ki ba baro bakin wan ban sakhi dalam jong ki khmat ya kini ki program jong ni bangin pelong nadu ka arpoi hadu ka arplai terek akani ka por ka ban kong so ban ai kble ya ka using tol bar ka ba de ka wei na ka body ka ba bat ya baro ndru tuli kisnong ka ba apo jong ka using proper e proper b lumpi using lumurman apa misolang de baka patarim de ka jing keluit musim jong ka using tol bar ban sha ingi ban pelong ya kani ka using spring fest nadu ka arpway arp lightering kalong kumba kai ka Salman chakmat la batai nam ta bangin chaka de agani ka singi gendon sibon ki jing elekai kumga hausi kumga lucky draw nanta ki nong tem nong put kwi de ki bam ten rai bat ki ki jing elekai nam ta ki kena de nakalian jong ka dor bot snong ru sa sisen ka khot wer song hai ki paro ki banajan ban jangai ba pinwan ban sim benta ban sakhi ya kani ka spring fest ha ka arpway arplai de nakalian jong ka dor bot snong sa sisen ka ai kuble ya ka using ton bar ya ka jing kam ba jong ka blishbun